Hak jing lekai Indian Premier League ka kenhun jong Virat Kohli ka RCB ka lala ban pelim ya ka Sunrisers Hyderabad da pra wicket. Kani ka deiru ka jing lekai ka basyong shit bah hak bagi don hadu arngut ki rangtit ki balala ban kamai ya ka Sparon. Kata away udeu Henrik Klassen ubadeu player jong ka Sunrisers Hyderabad ulala ban kamai hadu shispa sauron naki san peway ball. But Virat Kohli ulala ban kamai shispa ron nakin reu pewlai ball. But Lyngba ka jing job ka RCB ka lakiu siya ka kerdan ka basaw haka meet ya keng point but kadang don jingerman ban yorum siya ka playoff. Hak jing lekai Premier League ka Newcastle kalala ban pelim sok ya ka Brighton da South Lakaway. But Lyngba ka jing job ka Newcastle kalakiu siya ka kerdan ka balay haka meet ya keng point but kalala ban penhiar kerdan ya ka Manchester United siya ka kerdan ka basaw. Hak jing lekai Europa League semi-final second leg ka Leverkusen na Germany persya ya ka Roma na Italy. But kani ka home game jong ka Leverkusen. Haka first leg ka Roma kala job tang shigol persya ya ka Leverkusen. Aba pai siya kani ka jing lekai haka kala step omdon ki bala ban penkija wat lada ka Leverkusen kala yo si Bundesliga lad ban penkija. Bat kumjuru haka kala mit omdon ki bala ban penkija wat lada ki rang lekai jong ka Leverkusen kala persyang kat bala ban yo ban tap ya ka gol penyekai. Henry hadu bukut ka kendai pe menit ban pra minit ka additional time klemla ban penpai kala ya ka shigol jong ka Roma. Bat Lyngba ka Nusib ka Roma kala la ban penyekai haka ni ka jing lekai wat lada ka Leverkusen ka klan baha haka baga yo hadu nyau peu 6% ka position bat hadu arpen riu teligi shot on target. Henry ki klemla ban penkijar hadu bukut ka jing lekai. Bat Lyngba ka goal aggregate ka Roma kalala ban penlim dai wela not bat yorung sya ka final jong ka Europa League menta ka samoi. Haka weipat ka jing lekai semi final ka bakam syong shit hapadeng ka Sevilla persya ya ka Juventus. Bat kani ka home game jong ka Sevilla. Haka first leg paro artali ki kenhun kilaya khai ta marshi gol. Haba pai siya kani ka jing lekai haka kela step omdon gino gi bala pat penkija wala daw Rabiot layo ban tap Henry ka daypat ka offside. Bat day haka kela min kata haka minit ka ban riu peusan ka Juventus kala pensngap jar ya ki peu hajar ngot ki nongkersyan jong ka Sevilla Lyngba ka gol baningkong haka ni ka jing lekai bat ka dayru ka gol pentam haka gol aggregate. Bat ya kani ka gol layo ban tap da ula Howick ubadeu player substitute jong ka Juventus. Henry tang hadin riu minit kata haka minit ka bah nyau peway ka Sevilla kalayo biang ban tap ya ka gol penyakat Lyngba suso ubadeu player substitute jong ka Sevilla. Bat ya ka bol lai rapat bu da Eric Lemela uneru udeu player substitute jong ka Sevilla. Bat day Lyngba gini ki shigol baro artali ki kenhun ki klemla shu ban penkijar hadu bukut ka kendai peu minit. Bat la haban ra sya ka extra time. Badai haka extra time ka Sevilla kala pensyong shit ya ki peu hajar ngot ki nong kersyan jong ka Lyngba ka gol pentam balayo ban tap da Eric Lamela player nakari Argentina haka minit ka bakandai peu san. Bat ya kani ka gol u Eric ulayo ban tap Lyngba ka kli balaya rapen bu da gel. Bat haka minit ka bashis pa khatsan ka Sevilla ka habanile kai tang shi peungut adin bawa ko mau lo yo priang ya ka red kan namar bola pen slempor. Henry khadu ya wai atat ki nong kersyan jong ka Sevilla kila pen ki win ya ka stadium hadin ba ka Sevilla ka lala bat lim ya ka Juventus da R lakaway haka ni ka jing lekai bat laila R haka goal aggregate. Bat Lyngba ka ni jing job ka Sevilla ka layo ban rong sya ka final jong ka Europa League menda ka samoy. Bat kan ya gundu persya ya ka Roma kabanile kai haka shitarik jong banai jon mendau snem.